Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Ka jingïaryntih hapdeng ki nongshong shnong ka dei kawei kaba itynnad tam bad kaba bha tam ha ki shnong ki thaw, bad ka jinglah jong ki nongïalam ban lum lang ïa ki paidbah nongshong shnong ka long kaba donkam eh haduh katta katta. Ki nongïalam shnong ka shnong Umroi Madan ha Ri Bhoi District, ha ka jingïalam jong u Bah Lamborlang Makri uba dei u rangbah shnong, u Bah Banshan Skhem Ryngjah uba dei u secretary shnong, ryngkat ki dkhot ka dorbar shnong, mynta ka sngi ka 28 tarik Kyllalyngkot 2025, ki la pynlong ïa ka bam khana shnong hapoh ka shnong jong ki, ha kaba la lah ban ïohi ïa ka jingïamih ryntih jong ki paidbah nongshong shnong ban ïashim bynta ym tang ha katei ka jingbam ja lang, hynrei ki la ïashim bynta lang ruh ha ki jinglehkai bapher bapher ban long ka jingsngewtynnad lang shi shnong shi thaw. Ki dong bapher bapher jong ka shnong Umroi Madan ki la mih ruh ban ïapynsah jingkynmaw da ki riam kiba kham pher ban ïapoi ha katei ka jingïabam khana shnong. Kaba ngi ju leh shisien shisnem, man la ka snem ngi leh, kane ka long ka dei ka jingïakynduh lang, ka jingïaieit, ka jingïakynduh kaba shisien shisnem baroh ki nongshong shnong. Ha ka por kaba ngi la dep ban lum ban lang ïa ki kba ki khaw, ïa ki jingrep jingriang jong ngi baroh, ngi ju pynlong ïa kane kum ka culture. Ha man la ka snem ngi shait leh ïa kane. Te ri i ba dei ba kane ka phang long ba ban kata ka jingkynduh lang ka jong ngi ka long ba ngi kwah ban ïa bam lang na u juh u khiew, na ka juh ka siang baroh ki nongshong shnong. Te ha kaba ngi leh ïa kane ka long mynstep, ngi lum ngi lang ïa u sniang na ka shnong ka thaw baroh kawei. Ngi ju ïa lum, bad haba ngi lum ngi lang ïa u sniang, ngi pynlong ïa kane ka jingbam sngewbha ka jong ngi. Te ban pynkmen pynsngewbha ïa ki khun ki kti ki hep ki barit, ngi ju leh ïa kine ki jingpynsngewbha ïa ki kumba ki ngi riam ïa kitu ki nangka, ki pynsngewbha ïa ki khyllung khynnah, ki ïa kmen. Kane ka long kawei ka bynta ka long ba ngi don hapdeng ka jingkoit jingkhiah, ka jingshait jingkhlaiñ. Kata ka long kaba ngi leh man la ka snem. To haba ïadei bad kane ka jingmih jong kine ki khynnah, na ka naduh snem katno phi lah ban batai ngi ki jingmih? Em, ïa kane ngim lah ban kynmaw namar ba naduh hyndai hynthai kulong kuma, naduh ba ki la sdang ban pynlong ïa kane ka shnong ka thaw jong ngi, naduh ki mih ba ïa ki jong ngi kiba shuwa mynshuwa ruh ki ju leh ïa kane. Ka dei kata kaba ngim lah ban kynmaw ïa ki snem. Te la ka long ha kano kano ka por ba ki sdang, ngim don ki jingthoh jingtar, ngim don ki record kiba biang. Te ngi ïa bud ïa kane long pateng la pateng ngi ju ïohi ïa ka jingleh ïa kane kum ka niam ka rukom, kata ka culture ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi pynneh pynsah haduh kat mynta. Phi lah ban batai ngi khyndiat halor ka jingmut jong kine ki jingmih jong kine ki Naga hapoh ka shnong ka jong phi? Phi, kane ka jingmih jong ki Naga hi napoh shnong namar ba ha ka por hyndai hynthai long tang ki jingithuh khana. Namar ba ki mih ba ïeit jong ngi ki ong ba kata ka jingbam khana jong ki hapoh kane ka shnong ka thaw, ki ju don ki briew ki wan na sha kiwei pat ki jaka kiba long kum hi kum ki riewkhlaw. Te kine ki Naga ki long ki wan Haba ki ïohi mynstep kumto ba ka don kane ka jingbam sngewbha, ïohi kane ka tdem ba ka la mih. Te ka jingïakhang jong ki sniang ba ngi ïa ot, ngi ïa pynïap ïa ki sniang ki syiar. Te kine kiba na khlaw ruh ki wan ban ïa sngewbha lang kein, ki ïohi. Te ki wan kum ban long ban ïa bam sngewbha, ïa dih sngewbha lang bad ngi ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te kumta ïa ka jingïakynduh ka dei ka jingïeit ïa ki jaitbynriew kiba kumno kumno ruh ngi dei ban don ka jingïalong kawei. Ka jingïeit ngim ong uta u riewkhlaw ngim lah ban ïeit. Hynrei u riewkhlaw ruh ngi ïeit, ngi sngewtynnat, ngi pdiang lang, ngi ïa baroh ngi welcome lang ïa ki ha kata ka jingïabam sngewbha kaba shisien shisnem. Ka dei ka jingkoit jingkhiah kaba ngi ïoh, nangta ka jingrep jingriang jong ngi, ngi la dep ban lum ban lang baroh, ngi sngewpahuh ka mynsiem bad ngi ïa leh ïa kane ka jingsngewbha. Okay. Te sa kawei ka jingkylli ba khatduh. Ïa kane ka jingïaid lynti jong ka shnong Umroi Madan ka la don kumba katno snem mynta ka jingïoh shnong ka jong? Naduh ba ïoh shnong ha ka shnong Umroi Madan ngi sdang ha u 1991, 1991 ngi la ïoh ïa kane ka shnong. Te katu ka por, naduh ka por ba long rangbah shnong i acting Syiem i Leberius Manik Syiem. Te nga la long kum u rangbah shnong ba nyngkong shap jong kane ka shnong. Te hapdeng jong kitu ki jingïaid lynti mynshuwa ngam ïoh ïa ka sanad namar ba ka dei ka jingïapait ïapra ka jinglong arliang. Te ngam ïoh ïa kata ka bor ba pura, ngam ïoh ïa ka sanad na ka ïing dorbar jong u Syiem ka Hima Mylliem. Te hadien shi snem nangto ha u snem 1992, 1992 pat, te u long noh u pasan jong nga. Te u pasan jong nga pat u ïoh noh ïa ka sanad. Te ka la sdang wan kata ka jingïatylli ka jingïalong kawei. Te ha kata ka por pat long ngi la ïoh shnong, naduh katu hi ngi la dep dap ïa ka 25 snem ngi la dep ban celebrate ïa kane ka dorbar shnong Umroi Madan. Na ka liang jong ka shnong, ki shnong jong ngi shane, jong ka Umroi area hi baroh kawei. Ïa kane ka bam khana shnong ngi ju pynlong shisien shisnem. Namar ba ka pyni ïa ngi ba ngi don hapdeng ka jingïatylli, ka jingïasuk, ka jingïakmen shi shnong shi thaw. Kum ban shu ong long ba naduh ki por kiba mynshuwa, kiba rim, kiba mynhyndai, ngi la ju leh ïa kane ka kam na ka bynta jong ka jingsngewbha hapdeng ka long shnong long thaw ka jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka shnong hi, ha ka shnong Umroi Madan ka jong ngi bad kiwei ki shnong ruh kiba don markhap bad ngi ki ju ïaleh ïa kane ka kam ïa kaban ïa bam khana shnong, ïa kaba ngin pyni ïa kata ka jingïalong kawei, ka jingïatylli ha ka imlang sahlang hapoh ka shnong thaw ka jong ngi. Te ha kaba ïadei bad ka jingleh kmen na ka bynta ki khun samla ki hep ki barit ruh ngi ju pynlong ruh ïa kane ka ïa barim naka ngi ong ha ka ktien ka jong ngi. Naduh por kiba ngi ngim pat don sla jong kane ka pyrthei long kane ka bynta ki riew tymmen ki riew hyndai ki jong ngi ki la rakhe. Por ba mynhyndai kiba la ïalam da ki longshuwa manshuwa ki jong ngi. Naduh ka por ba ngim pat ïa don sla pyrthei. Te ngi ruh ngi pyrto ïa ki bad ngi ju leh ïa kane man shisien shisnem ban ïa bam ja, ban ïa kmen lang shi shnong shi thaw, ban ïa bam da u juh u khiew ïa kane ka jingïaleh jong ngi ban ïa bam khana shnong shisien shisnem. Nga da sngewkmen eh ban ïa ainguh ïa U Blei ba U Blei u la plie lad ïa nga ba ngan ïoh ban wan buhai shnong hangne hapoh Umroi. Ïa U Blei ka leit bad dang kumjuh ïa kine ki shnong kiba la pdiang ïa nga ban long kum u bynta jong kane ka shnong. Bad mynta la jan jam 3 snem mynta ka jingdon hangne. Hynrei kaei kaba nga sngewjan eh ka long ba haba nga wan sha kane ka thaiñ Bhoi nga ïohi kata ka jingïatylli kaba don hapdeng ki nongshong shnong. Nga ïohi ïa kata ka jingpynneh pynsah ïa ka rukom im tynrai ka jong ngi kaba long kumne kumba ka long. Bad kumjuh ruh khamtam kaba ka jingthmu jong nga ka long ruh ba hooid katto shipor phi ïohi ïa nga ha sor nga la pyrshang ban trei bad ki bynta kiba pher bapher, hynrei ka jingwan shane ruh ka long ba ngan ïoh ban ai mynsiem pat sha ki khynnah samla shane, ki hep ki barit shane ba ngin nang ïa pynneh pynsah ïa ka burom jong kane ka thaiñ da kaba ngi ïa leh khuid leh suba. Ngin ïoh ban ai mynsiem ïa ki ba kin nang shlur, ba kin nang wan shakhmat ha ki kam kiba pher bapher, ha ki sap ki phong kiba ki don. Te lehse ki por ki sngi kiba dang wan ka jingpyrshang jong nga ka long kata hi ba ngan ïoh ban noh synñiang ha i bynta i barit jong nga ba ngan ïoh ban kyntiew lang ïa kane ka dong ka thaiñ ruh. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 871961673.